ka KGP Sinat Sepni Urban Mission mentah ka arp khandai tarik Risau arajar khan rio kala pelong he ka food fest kam sales of work Mokhar Christian High Secondary School Mokhar Shillong kum shibenta ban penmi fon nak benta ka di addiction center or ka drop in center ka badana kli yodo ya kani ka food fest la pelong da ka jingi tailang bat ki klein FSW bat ki long yeng long sam jong kitu ki bakerni ha ka di drugs bat di kian ki bajuan ban ya selok ha ka counseling center ha Urban Mission ki bakum kadak jong ka jing songo ka jongki ya ki jing tre ka Urban Mission kila isnok ti man pelong ya kani ka food fest ka program ka bajam ya kani ka food fest la kershan lang ka dorbar snong dumyo ha ka ba kila bo ya ka traditional food stall bat layar apru ya kani ka food fest ta ka wait na ki dukan bam ka bala tep kum ka biryani hat ka badan hamar persya ka office jong ka HDC Shillong Kini ka program ka bangi pelong hang ka por kolong ban raise fund bangi nyarap ka mission kanang he nang yar but ngasko apa itu ifi bakani ka mission kini ka food fest kom jumble sale ka bangi pelom ta kamde ka sisa ka plan ka jongi jong Urban Mission kadai ka jing ajing mut jong ni ki klein ki balak kelah klub ki badai ki drug addict ki alcoholic bat kini ki female sex workers bat ki family jong ki yang balai pim pelong da kini ka program ka bakum kini kanang ba ki ki apa ni sia mentalang dah kajing keman nama bayi bagi lama bagi khun bagi lalat dan kilok bagi lalat. Jadi mak kajing tiga inisiatif dengki dengan ni ke Urban Mission ngelaya penbaik ke komiti buat nak yang ke senat ro kelarai buat ngelaya you on play mana. Jadi ni ke program ke ba ni mod ban raise fund nak kam tak bagi semua jengi bagi penhek ini ke projek kam tamba ni mod ban sang no ke di addiction center buat ngelaya ke Jakarta bagi nilai ya ka rehabilitation center nak kam tak female addict, female addict, bat kiwei ki baki kani ka juk ko hamda ki baki kajing ke babon. Tingi sko lembaga ni ka lembaga ni ki athlete center ngila ban lum ki babon ki menseng ki bakodor. Ban a ki jing sumar om dai tangga counseling. Ki dawai ki dashin occupational therapy. Bat kiwei ki jing yarap ki ban ken lat nak kata jing chates aku mengini ki jimlen basneu.